ka lengsun jong ke Iran ka kuis fair air ka bami na Tehran ka dei banlik sa Lebanon la sa Syria ka dei banlik phaino na ka haw jong ke Iran hak sing sajaj ka dei ke lengsun ka bakit tersiat banlik panhap saktem jong ke Iran Hezbollah bat ka dei ka la pelong sipai jong ke Israel Defense Force la IDF bakin maham ba ka dei ka lengsun kan lek phaiden no ong kubor jong ka di Times of Israel balai tho ba ka jing khang ti jong sipai Israel hasau dong ke Lebanon kandai pedang singi bansawan ha ka jing tho ka ex nang ling sipai Israel ke le tho bakila lap ke jing ya ti jong ke ling sun baya sha haw jong Israel bat markum ta kila pan ap yek tir siat pan hap nam deng bat kila ba kite ki baya na Lebanon ba ya ka wei le yo ban bat no kat ba ka wei pat ke hir no ka wei pat ke jaka las ngotho ba ka tayo baldap ka Israel ka yo ban rong tu la ni hak ki jaka mesin jong ka kat ling sun ha Beirut ha ka ba kila mahami ki ling sun ke Iran bakim dei ban hir kendeu setia hakate kat leng suin ha Beirut bala mahamru bakin sin na phang yakino leng suin jok Iran ka bahir kendeu ha Beirut mat bakit tersiat nak ta ki Iran Hezbollah